ka senjuk pinong sensasyon ka beri hunyo trap rungkat bat iba semul jerwa ba dari jong peneso haga jong por Preston Burung KSU ba walbat rani hyper iba lungkot ngilaya phone ngilaya keduk para mengi mar hakbe debat kani ka amendment yo ka 6 schedule ngilaya lembah di kisnam bagi bot din ya ka ngilalik chadeli Jikalawan ke Parliamentary Committee hang ni ha Shalong ru hau snam arja khat khandai aga arpo tarik jong December ba kasakut hadu mentah kata amendment jong 6 schedule ka klan ni Henry kansan ngi i haki lat pathai khobar ba chief minister jungi ulakhat ya baro laingut ki CM jong kilai tuli ki district council te ba kami ka public domain kam syai halor ke ai ka nong rem bo khot eki banyak ran kingi ngisno bagi don ke benta ke bakra ke kri ngila bud din de kisnam mar ka amendment jong ka 6 schedule kam dei ke bawan sisen lai snam sisen san snam sisen san khosnam go bakalong menta ni ngila bon ong sisen cerita bre ti kan ngin hap long kiba kikir kiba benia bha ban bishar bin pebin ba kanum bakala nabenta kalawei jongkiwei patang ba hadin jongi kumta de kemensim ko bakhyang ni la phone ye ba titos khan bolong ni CM jong ka district council ba nakal yang jongi bangila yo i ko bor ba la shai ka de deadline bo chief minister ubo bon khot beng ni pi ngila phone i ba ngi ya wan karke ban ni kendo i menta kasni dikimat kiba kongsan hi bangia keran hang ne kadai khamtam ya itu ikentien unrepresented tribes marto kakta yani hasil batha garo hills ki jenti hills kimrele kabaar hakbede batka number of seats batpen ki number of seats dia kaniro ngin hablong je ba usiar bha ndei ba ngin siakmen to ho bala bun khambun kita ki MDC ki jongi Henry ngin pek perman ru ba yo ngi bakala yo haga jaka kita ki seats bengi krep khambun ndei shu di beri oleh jong banwan ya kata ru ngi hap ban pek ha ban ngi ru haga jing start jong ki ni ki nom khmat ki jongi tingi la penpau kita kaliang ki jongi kabalai hagbe dei bat ka ni ka para 12 AB Barbaro shikata haki snam ke bangshwa constitutional head of the state kata mut u governor de mu uba ai ka san jong ki bills jong ka this council henry kan san la mi ka jing pentala ba pun ka san yo baik no president dari India dia kata ngingi kwa ban revert ban wanra biang ka syak ka ba kejulong original bahkan sa baik lembah governor jungi ban asan di gibel jongka district council di kita kibenta kiba ngiakran menta bat seiwei benta bang kran mentan kadai halor kini ki ka jingai jengmot jong chief minister ban sya yang tu plantation jong itu ki palm oil plantation apa state di jungi mar ni i kai baja hapo Mizoram kila ayam beriu man ka khendeu ka siap sisien berathung lutuja kala du sendal tingim kwa ba hapo ka beriu nyau trap ro bangin babi la shali sisni da ka jing kemen to ho ka ba khlem song tho aba supai i jing mentai henrei ngi perkhat pat ya kaloi ka i banja kita kiding ya keren ka liang jungi kwa he marba ngidon just council ni bat hapo kay niki north eastern states ki jong ni don chpokli ki ADCs berang don hadu manta bat ikini ngi kwa pan pensa pan penne iki kumki julong bat ngila kwaru ban pensyahi ngila ikran himantan bat ki dis council ru ba ki dis council kan itu bait tang yaki borsno bat ngidon kamru ya kata kejing itu bat kejing petkuk bor
But hakajing kran tan la small to ban kaliang ke council kam dan kano ka jing small kho nyo ni ka objection na kaliang jongki mar ke council kadiga thme gi jungi ki dor basna. But kasanat ni no se male naki sem ke fair di kidi hina council di kane but sutanat ba ni kaliang CM ong ba ya kiri dor basnong nakaliang jungi council long nila itu lupa fi di ngim snow lada ka state government ka nang pen kham khan bor su ya fi da ka ba ka ru ka itu na fi di kita hi kidei kistan ki jungi mereka parliamentary standing committee menen dan cuma ikran kelak dong ba kadang gar komplong agan se demokrasi ni tak lihat dong kamen halor kata hi na kaliang ka parliamentary committee ro ka ai kata ka kusan kandia kadon ka time limit ban ka state government ban shime kara dia kata ngin se shong biang rengkat bat hadian ke jing ya kendo jong ki MDC bat the government le shagas ni ki MDA jong ni ngin se kendo yang se ba ngin yo ban shong lang bat MDA bat MDC bat ki dor basna alor ni issue tunril ba dong ke jing trikam ba jing tapi ras kamu nak kalian kesencuk ni senong kan persya ba jing ni ngin persya ba jing ni mar filatif ki dor basna kum kalong apa ga bri hunyo tra kidei ki konro bakhat do jong jai benrei bu jong ni dia ngidu ngidam ki dor basna jong ni temot ngilakut hi kum ga benrei ta ki nong jong ni